perlo ki bapet lengba jong kan ke video kan ke por sai sin ngadap daga jik dokumen ke bakrau ban pentip sapi ba ha kan ke kenti ba menta nak liang jong ka LS Imli Production kan pelong biang ya kan ke rensan Yakob penisap ipong kata ka bangin pelong ya kan ke Riboy Superstar Season 2 ha kan ke kenti ke ba menta jong news name ar hajar ar pausau te nak liang jong akum uwe nak kinong bisa jong kane karansan nga khot nga wer ya phi ki samla ki khna ki hat ki berit rukumju ba phin sngo ba banya wan bani simbata ha kane ka ransan pen isap ka bangla ai kerteng ka Riboy Superstar Season 2 te kumno ba phin ya simbanta kalong ba ha kane ka por ngan batai kat to kane ki points lene ki benta ki ba pihak ban le na benta ba phin yo bani simbanta ha kane ka ransan pen isap kata banengkong ngi bu ya kanika online audition kata ko bamut ba pihak ban submit ya ka audition ka jong pi leng ba ki video ha ka bede bat kinong ruai pihak ban ruai kanong no ka jing ruai ka ba pis ngo tunat kala ban dei kin khasi english hindi lani kanong kono kata kalong ba kam dei ban palat ya ka ar minute bat na banta ka jing ruai ka jong pi pihak ban record ilade harangkat ka video bat ka jing ruai ka jong pi hakapor ba firwai bat pimla ban pendon kam jingtem lane soundtrack lane kano ka instrument pimla ban pendon kam ha ba pi ruai ya kano ka jing ruai na banta kinong shat pade pila ban pendon kam da kano ka jing ruai ka ba pisngo tunat ban shat tang ba kam dei ban jrong ya ka arminit bat na banta ki wei pat kisap ki ba pikwa ban sim banta pila ban sim banta da ka ba pin i ya kata ka recording ka jong pi ban pha shangi lengba kini number ki bangin sa ai happy te na banta ka ni karansan pat de yin ailat be tang na banta kinong snong jong ka Riboy district kinong yashim banta kin long be tang kinong snong ki bade na po Riboy district kata ban pensisai kata ka jinglong nong snong jong pi ka jinglong try jong pi na po Riboy district pihak ban pha lani ban wanra rengkat onda pila syajit na kanik audition rengkat ka epics ka jongpi lani ka certificate rang ba snong na kano ka snong ka bapidon lani kano ka jing pensisha ka bapidei unong snong jong ka Riboy district hadin ba pila sya ban select na kanik ka audition lengba ki video ki ba pin pha syangi pin hap ban yasim banta haransan kata offline on stage ka ba pinrong direct sya ka semi final but hadin kata anda pila syajit na ka semi final pade pin poi direct bet syaka final te na banta ka ransan penisa pin don kamban di vote dan ngimle ya ka voting system ba ngin bishar bet tang ka sap ka phong ka jongpi ka badai ka sap tenrai ka jongpi tang na ki judge bet pin don kamban di ki vote pin don kamban kerpat kumno saki pai ba handrai kan long bet tang kasap ka bakrapang ka jong pi nang ta pade hadin ba pila sha select na kani ko online audition onda pila one ban yashim banta ha ka semi final kata pihak ban wanra pat ya kani ka registration ka bangi labu hangne kum ban yarap na banta kani ka karansan ka bangi peniat na kaliang jong ka LS Imli Production nama bangin mle ka no voting system te hang ngi shibu tang i registration iba nabanta ki individual ngibu hang ne san spa tengka ba nabanta ki group pade ngibu si hajar tengka ba pin one ban submit ha ka por ba pi1 ban sim banta ha ka semi final te nabanta ki video ba finishing banta lengba ka audition pade pihak ban pha ha kini number kata ngan ai hang ne kini number lai tu li ki number sngap ha kini number ki ba pihak ban pha ka video ka jong pi kata ka long ba banengkong khandai pra hnriu ar sau not pra iwei sau khandai ngan ong biang khandai pra hnriu ar sau not pra iwei sau khandai bat sau wei pat pra hnyo pra not pra hnyo khandai san Pranyo, pranot, pranyo, kandai san. Saway pade. Pranyo,
pra nyo san, pra iwe not sao. Kini kiri ki number ki bapila ban pha ya ka video ka jong pi lengba ki WhatsApp. Te na benta ki we pat ki jingbom shai lani ki jingbom sngu thu jong pi ha ka bai de bat kani ka ransan ban pen isa pila ban phone hi ha kini ki number ki bangila ai ha pi phone sha kini ki number bat kli jing tep lada pidon kino ki ba phim pat shai namar bai le se naklen jongi ro hang ne ni complete ban pen shai kino ki ba phim shai te pila ban phone be shangi lengba jong kini ki number te nganam bun kten shu ngakarpat langi pi baro ki samla ki khna ki het ki barit ba phin shim ya kane ka kabu ban pen I ya ka sap ka phong ka jong pi na banta kane ka season 2 namar ba ngila de pan le ya ka season 1 ka program ka long ka ba job kino shim banta ki la ya shim banta ngila yo ai kinong job ha ka tu ka program ka season 1 hoi te menta pade ngin le sai kane ka season 2 te hak nga kermen ba kane ka season 2 pade kino shim banta kin khambon shishu ban ya ka tu ka program ki bangila dep ban le ha ka season 1 ar fulai tenga sungu bahar ban pentip shapi bahang ne ngidon lang bat ibadah hun shisha sem ibadai iwe na kinong yashim banta ha ka season 1 bat ibadai ru inong job jong ka tu ka program te nakaleng jong iru ha ka ne ka por ila don rekat bat mi te ngisngo tunat ban yarap nakaleng jong ka LS Imli production ban yarap ya ki para samla ki baron ya ka sap ka phong ban kentiu lada kadai hano ka benta ka ba pidon kam ya ka jingat